Kajingnya kan haga Strait of Hormuz minta kalau nangjur bat minta kajingnya Ther habreng ke United States bat ke Iran kalakta no wat ya ke China. Kawai oil tanker ke badon jingnya day bat ke China kalah syak thombor hajan ke UAE kos ke bala penmi ke jing sokhia ke bajur ke Beijing. Kilat patai kubor China ki ong makani ke day ke sin ke benengkong bakaling jingyat umpniang jong ke China ke syak thombor nadu ba ke jingnya kan ba ke Iran bat ke Amerika kalah sedang. Kaling ka bakiteng ka JV Innovation ka bakit Chemical but Oil Products kala syat hambor hajan Mina Al-Ahmadi ha kathan Golf. Kinong tray hagaling kilaong ba kaling kala kemding Hadien bakala syat siat daki shell ni drone Henry hadu minta ompat la ban pensisha manu badon benta. Ka China kala penmana ba kinong China kidon hagaling hakapor jong ka Jingshah Henry shem ladon ba bensau ni yap. Kidur na kani ka Jingshah ki pin I ya ka ding ka baklang halor kaling kat ba lapha distress signal ki pat kiling hajan. Ka China kala pen pau ya ka Jingshah khia ka bacor halor jong kani ka Jingshah bat kala kentu ya barok kiliang ban kiar na ka Jingya snam. Ka sorkar Beijing kala ong ba ka Jingya ling leng ba ka Hormuz ka dai ka bakongsan bha na ka benta ka Jingyo pniang jong kari. Ka China ka dai ka wei na kinong thien ba he tam ya ka oil jong ka Iran bat kanu ka Jingkulmar ha Hormuz kala ban pinki ya ka yo ka kot jong ka perthai. Kani ka Jingshah kalawan shua tang khendiat sngi jong ka Jingyalang hapdeng Presiden ka US Donald Trump madu Presiden ka China Xi Jinping. Kinong pet san hima ki ong ba ka Washington ka persang ban penne jingya keren bat ka Beijing halor ka jingya kan ha Middle East. Hadien ba menteri kampo yeng ka Iran Abbas Arakchi ulalet ya kendu ya menteri kampo yeng ka China Wang Yi ka US ka kalapha ya ki senator sha Beijing. Ka jingya keren kila kintop halor ka jingya day ka yo ka kot ka Jingshan jong ki than golf mat ka jingya day hapdeng ka Amerika bat ka China. Ha Beijing Abbas Arakchi ulaong ba ka Iran hadien ka thma kalong ka Iran ka bathamai. Ulaong ba ka jingya day hapdeng ka Iran bat ka China minta kalarung sha ka juk jingya tray lang ka bathamai. Ha ka jingya keren ki arliang kila ya keren ru halor ka Strait of Hormuz ka nuclear program jong ka Iran bat ki sanction jong ka US. Kat ba ka China ka keren pat ba persya ya ki sanction jong ka US ki jingya thu ki ong ba ki bang sorkar jong ka China ki lasdang sange ay jingya rap pisa syakatu ka ni ki refinery ki badon jingya day bat ka oil Iran. Kani ka wan hadin ba ka US kala berngem ban penshitom ya kinu ki bang ki badon jingya tray lang bat ka Iran. Kinong pit bnia ki ong ba ka China menta kadang persang banyat hapdeng arteli kilenti banyada ya ka jingya day bat ka Iran henry ka juk kapor ban ompens new palat ya ka jingya day bat ka Amerika. Ka Strait of Hormuz menta kam day chu tang kalenti jingya ling kala kalalong ka jingya kun geopolitics ka bala man penki ya ka pertai barok kawai. Lada ka jingya thertma ka nangjur tang ka US ne ka Iran ka pasakta henry wat kiri bahe kum ka China ru kinmat ya ka jingya ka umpniang ka jingya di thiet bat ka jingyo jingya rap ya ka gyo ka kot. Ka jingli ka basa menta kalong hatu ka China kandang yeng sharut kumunong petkai ni ka jing thombor ya ka ling jong ka kan penlong ya ka bakan rung pat ba sya ka ka jing ya kan at. Ka perthai menta kadang pet ya ka jing yap kat ba ka Hormuz kanang kalalong ka chaka ka patlatam ha ka jing songsuk jong ka perthai.